Kesorkar jelah hadin gejing saki baga kelam COVID-19 kala hiarbah kejela berkawai kala syemekarai banaduk kesitrik nai wiang barok ki skul kin sedang ban pleno naduk kelas 1. Menteri Ketenat Pulih Putih ubala kemen rumboi uloong menaduk kesitrik nai wiang ki skul kin sedang ban syem kelas naduk kelas 1 haduk kelas 5 bat kin hak ban buat renti pat ikijing betha menedana kejing sapriang jong kejing pang COVID-19. Uloong bayakan ikarai lasyam hadian kejing atai sani baga tenat kakot kakya rengkat kejing pet benia ya kejing long jingman jong kaklam ha kejela barokawai. Ubala kemen rumbui lapen kan mau baga sorkar jelan aduk syetrik unai luar kelasyak ban play ki skul bat ki college. Nrai ki skul keberan hasor ketan aduk kelas 1 aduk kelas 5 syem lasyak ban play. Nrai kin beteng ban ajing hikai da kebalai online. Nang tan aduk kelas 6 aduk kelas 8 kadai da kebagi syulit mi tengkat ki skul ban iwat jing arab ya kinu kejing kibaki don. Henry naduk kelas 9 naduk kelas 12 lasya ban penong skul da kebabot renti ya kejing betha baneda na kejing sapriang jong kaklam. Kat bahak than nong kendong ke sorkar kelasya banaduk kelas 1 naduk kelas 5 kan dai tang kejing mi tengkat ki skul ban wat jing pensyai gi benta ki bagi syam jing Kat ban naduk kelas 6 naduk kelas 12 lasya ban penong skul pura da kebabot renti ya kejing betha. Ubak lakmen rumbui uloong bamenta naduk kasyitrik unai wiang onsya no ban penlong kelas naduk kelas 1 nrei la ia pat agajeng start jong ki ki kepala ken pa nekin om pa ki kun jong ki skul. Bat ke sorkar kala banjur baki skul bat ki jaka pulie kidai banda bot renti ya ki jeng betha jong ke sorkar ke balapan mi leng baki SOP ha ke baki jaka pulie kidai ban bot renti ya ki. PE yang ila depsha ya ki skul naduk kelas 6 shaneng ha kini ki bnai ke bala dep bakin play na ka banta ka jemen toy jogi khna school ha keleng ki jaka ta manin ka education department ka lapen mi sa ka bai notification ba ya ki class 1 shaneng ro hado class 5 la sha ya ki bakin sedang ya kan ka classroom teaching da ka ba kibut ya ki procedure ya ki protokol ki ba dei banle ta ya kan ne ka rai ka sarkar ka shim ha ka namar ba kat kum jing pe jing kalong ba na ka banta ka jing mentoy jong ki khna jong i mde tang ple puthi de ka jing mentoy ha ka jing im jong ki hi don kam ba ka classroom teaching ka de ban wan den ta ka daw ngi la shim ya ka ne ka rai bat ngi ka ne ka rai kalong ka syong pat hakik me pa lakin ailat em ya ki khun bakin le sa class but ngila I'm empower you ka school bakan sim ya kanu decision ha ka bai dei bakan la don kanu kono ka jing ka ba ki shem tangi na ka leng ngajong ni competitive hi baro kari ka dong ga je kran ba ka jing ki badu tam ki dei khna school tangi ru na ka leng ngajong ni nyimban se ban ailat ya ki khna school bakin le pule halaki school ki jongki bat kumbang latip bah poka state jungi kajing vaccination ro kala bon handrai ngidaron kam ngakan tui ti ba pada ai vaccination bagi semua paham pendep ya ka kamram jengki khnang ba ki khon ki kri jungi ka society jungi ka kan khamlong safe